an shong thai u Lionel Messi bat hato u Cristiano Ronaldo unyai pteng em ban tepkol haka jingele kai ban kni rung shaka FIFA World Cup kaban salong shibit ka shiteng snya kumble ya pi ki parlo ki bistanat ban sngap yakne ka kubo sport haka de channel ka jingele kai ban ya kni rung shaka FIFA World Cup ka khaddu jongkari Argentina kan long lashai kasni haka por sausteng munstep haka baka Argentina kan se kun khaddu Persia ya ka Ecuador haka ne ka jingele kai ka khaddu jongkari Argentina haka jingya kni rung shaka FIFA World Cup lashai ka step u Messi ula pentikna ba on omi madan haka jingle kai Persia ya ka Ecuador haka bu Messi ulong badula panjing bet na ukus jongkari Argentina u Lionel Scaloni haka bu ulong ru ba unom laisha Ecuador na kamta ka jingle kai khaddu jongkari Argentina haka jingya kni rung shaka FIFA World Cup haka bu Messi unlai ban phaino sha Inter Miami na kamta ban penkre yaka jingle kai jongkama jolik soccer ong u Lionel Messi bat haba phai shaka wepat ka jingle kai ban yak nurung shaka FIFA World Cup naka Europe u Cristiano Ronaldo unyo ban mimadan shibit ka shteng snya haka jingle kai ka ar jongkari Portugal haka jing yak nurung shaka FIFA World Cup naka Europe Persia yak Hungary tengin sapai bangin sasaki hato u Cristiano Ronaldo saisin pan ula nem ban yalam yaka Portugal shaka jingjob bat ula nem ban yo ban tepkol haka jingle kai Persia yaka Hungary kaban salong shibit haka por khatar khatsan haka shteng snya bat yakito ki parlok ki bakwa ban pe yaka jingle kai haka jingya kni rung shaka FIFA World Cup naka Europe bat kumju naka CONMEBOL phila ban pe yakne kaling kabangala de banbu hapo ka description bat hapo ka comments box chongkane ka video te parlok tang kini ki kupor ngangai ba phila singau thu ngin sai kandu hakwi pat ka video khublei shibon